Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka West Khasi Hills District Badminton Association kala penkre shat ni ka benta ka Lempung Jele kai badminton ya ka bala tip kum ka 38th Meghalaya State Badminton Championship arajar arpulai ka ban long hasor nongston jong ka West Khasi Hills ya ka bala penlong da ka Meghalaya State Badminton Association uba S Lindem working chairman ka organizing committee hagajo ko por como president ka West Khasi Hills District Badminton Association haga jingidon langru uba HK Thaba MCS chairman ka organizing committee Dr. LL Mausor organizing secretary ba GJL Sangriang chairman media com publicity committee haba keren nagilat patai kubor haga sngi palai jong katayo ulaong bakatai ka Lempung Kanlong ha indoor stadium nongston nado ka artrik hado ka santrik unailar arhajar arpulai Shashoriya thoru ba yakani ka Lempung la penyaj da ka West Khasi Hills District Badminton Association haga jinge tray lang bat ka Meghalaya State Badminton Association bat ula penpau ba hagani ka kenti ka bamenta lakmi lenti bakin nong yela kai na baro khat artlik district ke jilla kin wanya shimbenta ba lesi an yo ya ka Lempung yela kai ka ba he kumta ban shai halor kani ka Lempung yela kai badminton minta tongin sngap kai ka bagi nongkit kam ka organizing committee ki don ban pinshai ka tournament Kanlong hangni ha indoor stadium nongstein ha ka artarik hadu santarik jong u pranai August arjar arpolai ki participants na ki keleng ki district kin wan nadu kasitarik u August but ya kani ka tournament ngasu tenat banitu EP ba lahos da ka West Khasi Hills District Badminton Association haka jinge trelang bat ka Meghalaya State Badminton Association ka bade ka state body te haka jingya kren haka jingya sutu jongi bat ki baro ki district association number mentang iladan baro khat artli ki district association ki wala affiliate sa Meghalaya State Badminton Association te ngisutnat bat ngimilti ba haka ni kanti menta ki players na baro khat artli ki district jong kastien kinwan ban ya simbenta ba let's say nginyo ka tournament ka bahe bat ka ba songset bat ka ba singan hadu kata ba ka Meghalaya State Badminton Association kade ka bala affiliate sa Meghalaya State Olympic Association ba kumjuru sa ka Badminton Association of India te kumta ye ki rules and regulations baro ki paide bat ka ban conduct ya tournament ngin buat baik kum ka rules and regulation jong ka Badminton Association of India te kelas dia bakin submit ya ka entries Kanlong haka arpotrik upnai bah nyo arjar arpulai but ya ki entries ki hamban submit sa ujung secretary jong ka Meghalaya State Badminton Association te hakani ka tournament ka pementa ngindan hadusan kategori ka ki under 13 ki under 15 under 17 under 19 both boys and girls but ka senior category ka balong bait ya ki singles kumjuru ki doubles tangha ka under 19 but ka senior category ngindan ya ka mixed doubles kalong ka palaya session da ka coach ka nabenta ka tournament ngindan lightly ki coach but kajing pun kre ka stadium kalaya session nomor ba hakini ki snem ke beladem hakini ki benai katukan ni benai beladem hawangi pe ya kajing long juman jang stadium kisah ngilano mensim khendia nomor ba kajing long jang stadium hadaw jang kalait hadaw liang jong kajing long jang ki coach hakajing league jong ka roof te hakajing ya discuss kajing ya kren but ki members jong ka state body ngilale ban approach ya ka State Sport Council bat ngaso day ban ai ka jing khublai ka bakarpang ya ka State Sport Council ka Sports Department lembaga State Sports Council ka ba da ka jing tre sitom jong iwe ne engineer iba thaba iba de engineer jong State Sport Council bat da ka jing simkia jong chief engineer iba BMCM kilawan ban kimi ban pet ya kejadian kam jong kani ka indoor hall bat hyper belungkat kila penbiang ye boro khat ki jenan kam bat menta kakam kalaya sesat
ban ngi kmilinti ba haswa ba ka tournament kan sedang nginyo ban kitu kikam kiba yat menta mat kila ban dep ban kila ban perbiang ha kong ka bedai kre naga banta ka jingwan jong ki players namar ngidan ngi kmilinti bala kumno na borok khot ki district association ki banon simenta ka bumon na kita khat artli ki district association kanum duna ya kasi spa san pongot ki players ki banon sim klan kata klan pat kenya ki players ki badai naga ni host district te kawai ka problem ka bangi players hangni ha west castles kalong ka jakasa te lengba kane ka kubor ka bangi elum menta ka bumot ba ngisngau ban pensngau lupa sya ki participating districts ki teams ki benawan lagi district paper ba kinlong ready namar ba kumbang ong bangimdan ki hotels ngimdan ki homestay ban ong ban penbiang ya barok ki players kumta ngila identify katukan ni ki halls ha kini ki dong ki than kini bahajan ba ka stadium te kidan ki artli ki halls ki balayo ki hall ki bahe but kajing mata kalong tamba ngimdan jing thia habarokhat ki halls te hnrei ya kita ki jaka bagisa ngilalong ready ban penbiang ya ki beddings kum ka mattress ka bedsheet ke pillow ban ki light blankets te kidan ru katukan ni tili ki hall ki ba ngila ban nyu ki jing thia tila si kitu ngin ha perkhat no namar kilong tang khandiat tingin sapet te kata ki hall ki ba dei naga banta ka ibangin provide da ke bedding da ki tersok ki jingsiang kia ki pilu bat ki mattress ye kita le singin bo ki sendra te ngasngo ban ong ba ki teams ki ba lemba kan ne khubo jong pi kin long ready lupa kin long prepare lupa hapor ba ki poi sini namar ba ngimkwa ba ong ba kindan kinu ki complaints handa kila poi na sini ya kani ngila itu lupa balik si kani kubur ni sapun sapriang sa barok ki district association ro kumjo kajing pinbit pinbiang ya ki participants ki bawan na sebar ngasukwa ban petip api baya ka jakasa kata kajing kalai kawan kata transportation in pinbiang na ka association narong sedong klem da sim jing sio watang sitingkaru hakaliang zo ka bam ka babun hi kajing lot kan ber na ka host association nrei kindan mulumala ki jingsio ki balong tang khandiat na kitu ki district association kumba julong hakistam ki baladat ki baga lapania daka MSBA te kita ki de ki jingpin kre bat ki jingpin bit pinbiang hak bede bar kane ki jingpin kre na banta kane ka state championship te ka jingi trei kalong ka ba sotunat kat hadu menta namar ba ngiwi hang ni bidan isa thaba ibade jong i ADC jong ka West Coast Hills ibade ru i chairman jong ka kumalo amne chairman jong organizing committee kalong ka kam ka ba snow singan ba sotna du tata ba kaliang nakaliang juga district administration ru kadan bar ka ai ka jinge trelang nadu isa DC kum chief patron jong ka organizing committee sa SP bolong patron isa thaba kum organizing chairman but kiwi ki officers na kiwi ki department ki balai snok ti lang bani pelong ka organizing team ka baklan kumban sia tu afi ni mdei tang ki officers na ka West Coast Hills ni kidan na kiwi ki district ru ki bakloi bani trelang bat ni ban penkre ka ni tournament bat ban pelong ka ni tournament ka babet ka babia kum ka host association ni persangkat bala mangin persangkat bala ban penbit penbiang ke jenan kam laki long hapo indoor kum ke jingle akai lani sabar kum ya kabam ka di ka sa kathia kadem te hnrei nga sukarpan nga bu ka jingkarpan akhmat ni ba ya ki players lani ya ki official ki bawan na sabar district ba kinum khmi lenti ya ka bapalat le si ka balong sabar jong ka jingla bo jongi andala adep ya kani ka state championship ngidan saka selection committee ba kata ka selection committee kadon lang kadai ki members kidena ka make clear state bamatan ascan ka bagalatung te nginjet ya ki tu ki players ki bala apoi ki bala ki finalist banda pedang itu players ngindan katu kat ni por ka coaching camp ka jingo por namar kin hap ban represent ni ka state ha ka inter
zone ka zonal tournament ka banlong ha Arunachal Pradesh hau banai August kabari ka North East zone ngiche oi kata ka tournament te mde tangkat taru na kini ki bajok ha kani ka tournament kindan ru klasi ki kena kini ki junior lani ki sub junior ki ba hin sala banra ki national tournament ru lara ki long testa ha ka coaching camp ka bangin sakhat